Ka Khasi Students Union Ranikor Circle ka la pynpaw da ka jingsngewkhia halor ka jingïaid jingïeng ki kali kit coke ha ka surok bah kaba ïaid na Ranikor sha Photgroh, Umpung, Balat shaduh Mawsynram. Kane ka surok ka la long kawei na ki lynti ba pynsuk ïa ka leit ka wan jong u paidbah, hynrei mynta ka la long ka jingeh namar ka jingïaid palat jong ki kali kit coke. Ka seng ka la ong ba man la ka sngi ki paidbah ki ju kynduh jingeh, ki kali ki sahkut hapdeng surok, ki jingkieng ki la kdiah, ki kali ki kylla bad ki don ruh ki kali kiba duh. Kane ka la pynlong ïa ka jingïaid na kane ka surok kaba khlem shongsuk bad ka la ktah ruh ïa ka jingim jong man la ka sngi jong ki paidbah na katei ka thaiñ. Na ka liang jong ka KSU Ranikor Circle ka la kyntu ïa ka sorkar jylla bad ki bor district ba kin shim khia mardor halor kane ka jingeh bad ban pynbeit noh da kaba ailad tang ïa ki kali kiba kham rit hapoh 9 ton ban ïaid lyngba katei ka surok. Kane ka dei namar ka surok ka long kaba rit bad ym dei ban shah kit palat ka jingkhia lane ka overload kaba lah ban pynjulor ïa ki jingkieng bad ïa ka surok. KSU Ranikor Circle, ngi la ïohi mynta la ka jong ki khmat ka kum kane ka jingjia kaba mynta na ka por sha ka por. Ngi kum ka seng ngi la ju mana bad pyrshah ïa kum kine ki jingkit overload. Hynrei mynta ngi la lap bad shibun ki jingeh bad ki paidbah ki hap mad. Ba kum mynta ruh naduh mynne 4-5 baje janmiet ka block ka kali haduh mynta ruh kim pat lait ban leit sha ka jaka kiba ki donkam. Te ngi kum ka seng ngi kyntu bad ngi ong ruh ïa ka sorkar ban ym shah shuh ban kit overload nangne shakhmat. Ba ka jingeh ba ngi hap mad ngi ki paidbah kiba dei na kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi shane. Ngi kyntu ruh ïa ka sorkar ba kum kine ki jingkieng phi la tip hi ba ma phi hi phi la buh hi ïa ki signboard na ka liang ka PWD. Kum ki signboard ba dei ka 9 ton, hynrei mynta ki capacity ka dei 9 ton, hynrei ka jingkit pat overload. Te ngi kum ka seng KSU Ranikor Circle ngi pyrshah ïa kane ka jingleh jong ki. Ba lada na ka por sha ka por kan wan jia kum kane ka jingjia, ngim banse ngi hap mih paidbah noh nangne shakhmat ba ngin ym shah shuh ba kan long kumne shi kumne. Tang ki buh kum mynta kan wan ka jingjia kum kane ka jingblock, lehse ki don ki nongpang shitom kum ki ju paidbah ma. Ngi hap mad shibun ki jingsngewsih, ngi hap ap shuwa haduh ba ban da lah pyllait kum ki kali kiba block hangne mynta. Te nga kyntu ruh ïa ka sorkar kum kane ka jingleh matlab ka jong ki ba na ka por sha ka por ngi i ba ka jingkit overload ka nang ïaid ïaid beit man man ka por. Te ki kum ma phi hi phi la buh ïa ka signboard 9 ton ka capacity, hynrei mynta pat ba ka jingkit ka overload shi overload, hynrei ka jingsngewsih ka long ba mynta kum mynta ngi hap mad kum kine ki jingjia ka jingblock ki kali ha kane. Ba ban ong ba kum kane ka jingjia ngim kwah shuh ba kan jia na ka por sha ka por. Ba lehse kin don ki briew ne ki riew paidbah kiba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom kin hap mad kumne, hap block kumne, kin sahkut sah hangne, kim poi shuh sha kata ka jaka ba sumar ruh. Hynrei nga kyntu ïa ka sorkar lada phim pat lah ban pynbiang ïa kine ki jingkieng lane ki surok ba ibit ban ïaid ïa ka overload, ba phin seng ïa noh, lehse kan sa poi ruh ka sienjam ba ngi kum ka seng ngin sa leh da kaba tyngeh, ym shuh da kaba shu wan shu wan kumne, ngin sa ïa mih ruh da ka jingïamih paidbah.